Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka General Meeting Beningkong, jong ka Southwest Khas Hills Mines Owners and Exporters Association, kabalalong hakakat atarik uyayong arajar hulai hakasnong nong halam. Kalajiet iki executive member jong ka association ha kaba uba JC dengan ulasya penkamti kumu presiden kat uba John Paul Hasha ulasya jet kumu general secretary. Ha ukurwa baka association kala phak lang ya ka video nakaliang jong presiden uba JC dengan ula pensyai baka jingken tho jong uwei negi dekhot hakini khendiat singi lingba kila pathai kubor kalong ka bomla ban pedang namar baya ka jing pentep la phak lut syabaro ki para dekhot ki betre lang hapo ka association hakani ka por nga so ban ai kublai na ka banta jong ki para member ki be lang hakani ka por general meeting ke jongi banta ka singi sakar parik yang nai April arajar mulai ke hakabedai bat ka jing penmi social media lan ba jongi general secretary barem jongi Pak Maitar N Marwen agaba iong ba impediang ya ka jing penkala keteng no ya ka Meghalaya Mine Owners and Exporters Association saka Southwest Khasi Hills Mine Owners and Exporters Association ni kum ka seng ni kum kinong trekam ni so thu ba katkum ka jingyan ba ka jing dawa jong kapor ni hap ban kelano ya kana ka kerteng kabarim ka Meghalaya Mine Owners and Exporters Association alor ki daw ki ba ni kandu ha ka jingyan dan ki jongi kum ka association namar ba waj mensua ni la penkel ngidan ki association ki por ki mensua sua ban yo ya ka Meghalaya Mine Owners and Exporters Association ya hau arjar lai ngi la penkelano ya kita ki association mensua ngipu no ya ka Meghalaya Mine Owners and Exporters Association pun ki perlok jongi napo jelahi prokuwe ki wan ban khayi ki wan ban trekam syakane ka area ka jongi ang tamdei tang ki jongi napo Meghalaya ki wat sabar jong ka jela ka jongi ru kidan ki member ki ba gadan hapo ni association ke jongi ya handrei ha ka jingya dan ti jongi ha ka jing trekam hadin bala yo ya ka order napo NGP bala khangno ya ka jing khai do yong kunto ke ni ngala persang ban ya sim banta kana ka kam ban ya le ban pelaj biang yo do yong wat sapo NGT ngala ya le nang tam dai tang hapo NGT sapo Supreme Court ngile don banta ban yale ya kena ke kam ban pelat biang ya ka jing ti doyong ban jing khayi doyong hapo kena ke jela ke jongi ke dai na kata kadau ke jing ya dan ti jongi ngi siam subun ba namar bagi area jongi ka dai tang hapo Southwest Khasi Hills ni ke namar kata ketung ke jing ya jong ka por ke kala don kam jengi ban pen kelano ya kena ke keteng jong ka Meghalaya Mine Owners and Exporters Association syaka Southwest Khasi Hills Mine Owners and Exporters Association ka kendon jong association jongi ka long ba amsya ya kinu ki nong trekam hapo ka association ke jongi ban ya don banta ki kam politics kam tabne ban long ki ba aktif penisim banta ha politics nomor kala ban kita ka kam khai pateng ke jongi ke Sobha ban kan mau ye ba maitar ba lese I kumklet ye kane ka banta bahaswa marmai ila kontes ye kane ka general election ka badang sudap MLA election ye hajing sisa na kaliang jong I ila dai ban snothu ba kendon jong ausan ka long ba I hab ban resign sua kan na ka jing long general secretary ke jong I ke dalor ba I claim resign pada hadian bangila khot ye ka general meeting ru I claim one dah kepala pentip agar kumbabiang du iklam wan I ong pada bangi iklam ajing tip dia kata dia se kalak ban yalam bakla nak benta kita pun kipat ba perlok nong khayi ke jongi nak kaliang jonga ngala pentip ye I ha karukam ke babiang hi bala air ya ke por ke babiang hi bat I ong balada ngam imdon jing tip mai kubore ye I nga pensisa ya kane da kane ka WhatsApp ke bangala pha ye I ya ke jing pentip bangala ay ya ke jing tip ke babiang badi ong balai pi penlong senong halam ya ka meeting ada dei jong ke MMOEA te penlong ba senong jeri ke ho kata ka ibu ke headquarter hapo nong jeri dan dai ngadon pat ban pensai kum ni kan
Wala nang ibu ya headquarter hapo nong jiriru handrai ngim 4 syam don ya ke office ke Bapura ke Biang jong ke ASEAN ke jongi bat ngim syam don ke nong jing yakut baka meeting jong ke MMOIA kan long baitang hapo nong jiri hakipor ke baban sua ngi la jukot meeting pun sien wat hasalong ro ke ba ni ong namar baka mekalia ke de ke area jong ni ta ni la aban penlong hang nong Jakarta lada ngila ya baitlang ngila ya ong ban penlong nong halam ke nong halam lele kadang dei hapo ke area jong ke jing rekam jong ni kam dan ni halor kata ngadon tang kini hi bat pensai bat menta ka sngiro ngadon susu sakum ni ban pensai ya kene ka ba i ong namar ba ide general secretary jong ke MMOIA ban hakaju ke poro ke ASEAN jong ni kam ke kendon jong ASEAN jong ni ka long ba amsha ya kino ki nong terekam hapo ke ASEAN ke jongi ban ya don benta ki kam politics kam tabne ban long ki ba aktif manusia benta ha politics nomor kala ban kata ke kam khai pateng ke jongi ke sungha ban kan mau yi ba maitar ba le se i kumklet ya kene ke benta ba haswa mar mai ila kontes ya kene ke general election ke Padang Sudap MLA election dingin kum ki pajba nong khayi hi apo ke de area jongi tengim pediang syu ya ka MMOIA Meghalaya Mine Owners and Exporters Association ada ipen ki imbiang ru kata ka de ke jing sngau jong i ngi tengim la ban ong dan de ke jing ong jong i bangim ai jing tiap te ka long ka baba klasibon namhar ngala ai jing tiap i ha kam ka biang panalor kata ru idang kambiang ba de general secretary te ka long ba klasibon namar ba jing sa ila dai ban resign no kan chua ban election namar ki kendon jong ka ASEAN ka long kumta pam sya ban yesim benta ki kam politics kam ta mai ile bai la kontes ha keneka election ke Padang Sudap tang de kini ki tien kerpat na kementa ki pajba ki perlok nong khayi ke ba dei hapo keneka area ka jongi hapo Southwest Kashir district ba to pin ya ti pajba ba ni ki pajba hi kumba ars pa tam tang ki nong khayi eksportar menta ka sngi ya wan lang hang ne aka general meeting ka jongi ban ya pentip pajba bat da ka wei ka sur hi ngele ya menjur lang berkhat bangin ya yad bai sakmat da kene ka kerteng ka batmai ka Southwest Khasi Hills Mine Owners and Exporters Association bat ka ba headquarter jongka don handong halam blai subon pajba na ka bata jong ki baro to pin ya pediang ya kene ka jing pensai hak jongi na ka liang ka ASEAN bat to ngi kerpat na ka bata jong ki baro